Yero itrai. Hallelujah. Para bangai be'e. Kin men ki be'e hau try Jesus Christ. Ko ki kon ki basus pa ki jong belai. Ki be'e ki jong try Jesus Christ. Kane kapor ngadon ban pensnyo pedeng jong pi. Ngadon ban ong ye pi ngadon ban yatu. Ha kane kapor ha pedeng jong pi. Ki batrang bat ki basliang ban sngap ban syashkor. Ye ki kubor ki jong try. Menne men ba ngadon ha ka jing duai. Kat banganang pendam ha ka jing duai. Kat banganang don ha ka jing duai. Umen sim jong try. Umen sim ko yo belai. Uwan pasiau ka donut jonga. Uwan kentu ka donut jonga. Uwan keren uong kumne. Kiba ngek yo try Jesus Christ. Kiba eat yo try Jesus Christ. Kiba syakri yo try Jesus Christ. Kiba kongo yo belai. Kiba im hakamon jong belai. Kiba let ye kamon ke jong try. Kiba syapeng yo belai. Kiba eat yo Jesus. Kita kibala IT lot mat bat mensim shall try Jesus Christ. Umen sim ko yo belai ong kumne. Un om penrain buk ho yake. Hallelujah. Yaro you try. Menenga sngau kemen. Menenga don ha kata kajing dap de ka jing kemen. Ngayo sngau ni kentien. Kibala IT lot la mat bat mensim shall belai. Ublai un om penrain buk ho yake. Yaro you try. Hallelujah. Lada don ka ketien jo belai hajan jong pi. Lada don ka Bible hajan jong pi. Shim ha kan ka por ke bakanta. Pule lang bat nga. Bakan long ka jingker kui pi ki ba pule. Bakan long ka jingker kui pi ki ba snap ha kan ka kenta. Bat nga yo weri piru. Pelat ka por jong pi. Bat snap ban syashkor. Ini ka kubor ke jong utrai. Ka bentan ka kecin ke jong belai. Ka bangan pule bangan pensnyong. Ha pedeng jong pi. Kumbang ayo snyong. Bau mensim khoi utrai wang. Un om penrain bukho. Ya kita kebala IT lot. Ya kita kebala syangya lot hao. Un om penrain bukho ya ke. Ka penshisha ya kane. Lang ba ka kecin ke jong belai. Tongin ya pule. Ka stupol apostol cikin nongrom. Cipeu kalanong. Ka dekat ke bakat wai. Ki kintin bat ki kitien. Baki ong kumne. Namar kata ka jingtho ka ong. Ya uno baro ubange hau un om penrain bukho yau. Hallelujah. Amen try Jesus. Amen. Amen try. Ublen ker kui pi. Ublen pendap dega jingker kui pi. Pindan dega jingker ku try. Haba pi puli ke ketien ke joblai. Snap. Ke ketien joblai ka ong. Ki kintin ki joblai. Ki keren yang ki keren ya pi ki ong yang uba ngek yo try Jesus Christ. Uba eat yo try Jesus Christ. Uba kamo yo try Jesus Christ. Uba syakri yo try Jesus Christ. Uba imbat ublai, uba yat bat ublai. Uba la IT lut met bat mensem hau blai. Uba la syanya lot ya la kajong ka GM hau blai. Ublai yo ta un om penrain bukho. Dalai lay un om syam ye kata kajing lerain bukho. Un om kenduk ye kata kajing lerain bukho. Namar uno blai bangi syakri. Uno blai bangi eat. Uno blai bangi mane. Uno blai bangi yarap. Hak ni kenta hap deng jong pik yo snyau. Ulong bakrau. Ulong badanbon. Ka beneng kalong ka khat jeng. Kene ka khandau. Kene ka jaka ka ba uyu kejat. Hallelujah. Pekat kanu ka jing krau ka jong try. Kat kene ka jing krau ka jong try. Ubau belai jonga jong pi. Ko ki be eat ki jong try. Ki long kpa, ki long kemi, ki kon samla kan thai bat shenra. Ha kene ka por nga ong ye pi. Bat nga ya tu ipi nga pen snyau ha pedeng jong pi. Ka donut ke jong pi. Pi eat yo try. Namar pila itu yo try. Pi eat yo try namar pila itu yo try. Pila syam yo try.
Pila pediang you Jesus Christ. Bat mentaka donut jompi. Pi terang pi seliang. Pi dekwa dik. Bat yang ban but you try Jesus Christ. Pi terang ban sakriu Jesus. Pi terang pi seliang ban im baru Jesus ban yai baru Jesus ban don hasenda jong Jesus ke jengam ke jong pi. Na ong pi. How pi sakriu try. How pi eat you try. How pi kong you try. How pi im baru try pi yai baru try. How pi la IT lot ke jing em trong pi hao belai. How pi la syangyak lot ke jing em trong pi hao try. How pi yai ke lanti ke jong jisu. How pi yai ke lanti ke jong belai. Pin syam ke jing em. Pin kendu ke jing em. Pin mat ro ke jing em. Pin don ro ap deng jong ke jing em. Ki jing em kin wan ro long ba kum ne ko para bangai pe. Kin om wan na ba. Ki jing kin mi, ki jing kin wan, ki jing pin syam, ki jing go pin mat, ki jing go pin yele, ki long ba ki day, ki long naka ying ke jong pi. Naka ying ke jong pi. Ki jing ke pin syam, ki jing pin kendo, ki jing go pin yang ban yele, ki jing go pin mat, ki jing jong pi, hawa pi syak rio try. Onde na bar kin wan. Ki long ki day, naka ying ke jong pi. How pi pai si ki jing How pi i ke jing How pi ma ke jing how pi syam ke jing teng kalong ka penduk mensim ye pi. Kawan ka tu ke jing sngau telot api. Kawan ka tu ke jing sngau du jing kermen. Pi i be ke jing ke jong pi i be ke jing em jong pi hai ngasam. Pi sngau tu how pi yang naga bantau trai. Pi terang pi seliang ban syakri yo belai ba hok yo belai ba khut yo belai ba pi kuat ban le ne man tau try pi kuat ban im kata jeng em ka ba pi kuat ban im kata jeng em ka ba khut pi kuat ban yai kata lenti jong ka hok ka jing shisha ka jong try Henry kini ki jing ke long ki mi bat ki wan ki long ki don ka yin ka jong pi kene ka wai ngong pi ha ka jit ki lenti try what page you shadin page chakmat try long bakam krau. Hapdeng ke jing api yang yala. Wat du jing kerman. Wat bu kata ke mensim ke besengau du jing kerman. Wat page kata ke jing start ke jong pi. Wat page kata ke jing la ke jong pi. Wat page kata ke bor ke jong pi. Wat page kata ke jing mot ke jong pi. Wat page kata ke bor brew ke jong pi. Ka bor brew jong pi kem long ruam. Naba klamo belai pim long ruam. Dia tik daung ong pi kena ke bor ke bekanta. Page syapran. Pet ke jingkular ke jong belai. Ki jingkular jong belai kim day ke long kita ke ba syukular kai. Ki jingkular ke jong try ke ba hait bat ke ba amen. Haleluya. Utrai ong kum no. Ki ba nget yo. Ki ba syakri yo. Un om penran bukok ya ke. Ki ba syakri yo belai. Ki ba nget yo belai. Kin om syam kin om mat. Ya kata ke jing syarem. Kin om kendu kata ke jing syarem. Kiba yan sa perang ban syakriyo belai. Pitip na. No try bang syakriyo long bakam krau. Day mau kanyo kapten jampi. Ubayeng ban yale eke jing jampi. Ubayeng ban yale eke jing jampi. Utry jung ula job. Bat kata ka jing job ka jung syam shim halade. U ayepi u ayanga. Online job try. Day mangikan ki baca. Haleluya. Unam penran bengkok ya pi ki syakriyo belai. Get ki ka wai ngong pi kong ki bai jong belai. Kong ki banget ki jong belai. Kong ki ba syakriyo belai. Kelong kpa, kelong kami. Ya syaplang ban syakriyo trai. What syap ting ke jinga. Belai unam penran bengkok ya pi. Pin job ke jinga. Pin yang yale ke jinga. But pin job ke jinga. Pin job ya ke. Ane pela job. Pinyo ika ketiba kerau bor kebadan bor ke jong try. Wat ikat duriau. Upen kat arliang. Like syuliang je kita bagi degi jong oh. Kai bam la try jong. Bam dan bam la try jong. Tang kene ke way. Nginam pet shoot syakari ijam. Ngin pet syakata ke bau try. Uyalam ya nga. Bat uyalam ya fi. Haleluya. Kidon na pedeng jong fi. Kiba eat yo try. Kiba eat yo belai. Kiba syakri yo try. Kiba
Kiba siap ting yo try. Bala IT lut mat bat man sim show try. Kadok not jong pi pilat the lut chi ka jing e show balai. Pi mat ka jing pang. Pi mat ka jing sitam. Pi kendo ka jing pang. Pi kendo ka jing sitam. Kada khot mat jong pi. Kadon hapdeng ka jing pang, kadon hapdeng ka jing sitam. Teng kawan roa ka jing em jong pi. Kata ka jing sngau dia. Kata ka jing sngau ban penki phalok ke man sim ka jong pi. Kane ka por ngadon man ong pi. Pi yo try. Pi yo blai. Pi yo try. Hau pila ai ti lut ka mat jong pi show blai. Hau pila ai ti lut ba ka donot ka jong pi show blai. Pila ai ti lut e ga GM jong pi show try. What do jing kerman? Una blai ba pi shakri. Jesus Christ. Una blai bangi shakri. Utrai nang pen em jing Jesus Christ. Un om pen ran buk ho ye pi. Un om pen ran buk ho ye pi. Buk kena ke wai ke jing kerman. Ong uneu blai jonga. Uba krau uba dan bo. Un pen kia yang a. Ngan yo i. Ye ka jing pen kia jo blai. Ngan yo i. Ye ka jing wan yarap u blai ka jing em jonga. Ngan yo i. Ka jing singau sun ai u blai yang a. Ngan yo i ki kamba ke jo blai. Ngan yo i ki kam ki ba krau ke jong try. Bu kata ka donot ka jong pi how blai ka jing kerman. Kata ka jing kerman jong pi how blai kan om pen ran bu kho ye kata ka jing kerman jong pi. Kom ba pi kerman, kom ba pi kme lenti, kom ta pin yo pediang, kom ta pin yo mat. Ka Bible ka yathu engi ka stupal apostol san kelanong ka dekat ke besan. Ka jing kerman. Kau pi kerman kan om pen ran bu kho ye pi. Hallelujah. Bat kini ka jing kerman jong pi. Bat kini ka bangi up kerman. Haringkat kata ka jing syangya hau belai. Haringkat kata ka jing ai kilot. Bat kata ka jing kerman jong yiru om de tengah bangi kerman. Ngi kerman haringkat leng ba ka bangi ngek. Haringkat kata ka pi ngek. Ko ke ba it ke jo belai. Pin yo igi kam ke ba krau ke jo belai. Pin yo igi kam ke ba ba ke jo belai. Pin yo igi kam ba ke jo belai. Pin yo ba ibo belai un le ye pi igi kam ke ba krau. Pin yo ibo belai un pen kia yo pi. Pin yo mar ke jing pen kia jo belai. Pin yo mar ke jing pa ke jo belai. Pin yo mar ke jing snake ke jo try. Pin yo mar ke jing pa ke jo belai. Be it yo try. What ship ki ba ngek how try Jesus Christ. Ublay un om pen rain buk ho ye ke. Kin om mat, kin om syam, kin om kendo ye kata ke jing rain. Lane ban pen rain buk ho. What shep ting ublay un le ki kam ki ba krau ha ka GM jong pi ki ba e yo try ki ba shekre yo try. Ko ki ba e yo blai. Ki ba shekre yo try. Na ong i pi. Ki don na pedeng jong pi. How pi shakriyo balai. How pi buat yo Jisu. How pi kongo yo Jisu. How pi imbat yo Jisu. How pi yai bat yo Jisu. Teng kawan ke jing kerdo. Pi mat pi kendo ke GM jofi. Teng wan ke jing kerdo. Haba wan ke jing kerdo. Wat tang ban lech jingya sengro. Pim dan poisa. Ban wan ra ban ai jing ai ngo. Teng pi singau ram. Kapan telot ye pi kata ka jinglong kebakan zaman sim. Bat pisngau du men sim ban shekri utrai. Pisngau du men sim ban bot yo blai. Na ong i pi ko ki be ich utrai. Wat pech se kata ka jing duk jong pi. Wat pech se kata ka jing kerdo jong pi. Pech i jing kular ke jong blai. Pai sini jing kular ke jong utrai. U blai jing long ba krau. Uba donbor, uba la barok. Pai si jing krau ke jong try. On dala idol belai. On do try unda chem sngoba. Unda ai hadu da tam. Bat hadu bam nyam jakasyo. Yaroi try. Pin yo pedian. Pin yo man. Bet nga ong i pi. How pi e yo try. How pi shekri yo try.
How pi kok ngok yo try. How pi pen ngop hai yo try. How pi im bat try. How pi ya bat try. How pi ai ti lot ke jing im jong pi ho try. How pi ai ti lot ke ne ka mat jong pi show try. Pi ai ti lot mat bat men sim show try. Ke jing im ke jong pi nga ong ye pi ke jing dok kan om lak ban ya le ke jing im jong pi. Pin job ye ke jing dok. Pin job ye ke jing kerdo. Bat pin yo i ke ba try. Un le ki kam ke ba kraw ke jong o pin yo i ba ki kam ba pha ke jong blai pin yo i ke ta ke jing isnai ke jong blai pin yo mat ha ke gm ke jong pi u blai un om pen ran bu kho ye pi ke ba i ke u blai un om pen ran bu kho ye pi ke nang bot ke jong o u blai un om pen ran bu kho ye ki ta ba ki dai ke jong o na ong ye pi ko ke ba nge jong blai un ne u blai ba ngi shakri ubat tip iki donut ki kalai ki jonga ubat tip lot barok ega GM jonga ke jompi ikai ke bangi mat ikai ke bangi kendo ikai ke bangi syam utip lot yanga utip lot ya pi un om penrain bu kho yanga un om penrain bu kho ya pi ken mau pra bangai pi shanya hoblai IT hoblai bread hoblai bot yo jisu shakri yo jisu eat yo jisu kano yo jisu let e come on ke jong try Jesus Christ im bad oblai yet bad try come the shopping para bangai be namar no blai bagi syukri ulang pada upload aki jakapara u jisu kum no kuran yang IP naga gospel jang u yones khanru kalanang dekat ke balai pulai jisu angkum ne nga keren bat nga ong ye pi ba pi de ben tip ba pi de ben singok tho ba pi de ben tip ba pi de ben singok tho ka jing sok pin yo hanga bat ha ka ke pertai ka pi im ha ka ke pertai ka pi don ha ka jing yai len ti jong pi ha ka ke sla khando pertai pin mat pin sham pin kendo pin yeng yale tangki jin jar ong utrai Jesus Christ dep ya thu lupa u Jisu dep ong lupa u Jisu ngidon hakamadan tma ban yeng yale ye kita ke ba ong u Jisu utrai kumno ong bangin yeng yale iki utrai ong kumne tolong slur pi pek ngala job kini ke jing job ke jonga ong trai Jisu syam yadi kini ke jing job ke jing u ai pi u ai ya kan la job utrai mana ba job dai ma pi dai ma ka u Jisu angkum ne tolong slur ngaong pi ke ke por ke ba kenta how pi shakrio blai pi ma de ke je what shifting tolong slur banya syapran ban syakreo try klem da syapeng pi syakreo blai pi mat ke jingpang ke jing sitam what syapeng ke jingpang ke jing sitam badan khotmat ke jompi what do jing kerman ba ke jingpang ke jing sitam bakin jomp ke jingem ke jompi day utrai jing ba krabor ba danbor what syapeng tolong slur da kata jing slur ke jompi u blain pen kya ya pi pen jump ini ke jingpang ke jing sitam pin your right ke slaki jot ke jompi long ke nang jump utrai nom penrain bu kho ye kita ke ba slur bat ye kita ke ba ngau slur happy shakri yo blai pi kendo ke jing pi ma ke jingpang ke jing sitam pi syam ke jing duk ke jing kerdo pi ngau duk ya de Henry ke kutin ke job lai ka ong ngai pi tolong slur pi hapden kom kata wat ngau do men sim wat ngau do men sim wat ngau telah u Jisu angkom ne hapden kom kata tolong slur ngau slur namar ublai bangi syakri ublai badan ba ublai ba kraba ublai bala bara kajing syapting kajing artatin kamju pen poi pi syakathong kajing slur kajing singau slur ka wanra ka pen poi pi hakathong jang kajing jam haleluya
กันเป็นปอยยังไงกันเป็นปอยพี่หากท่องจังก็จริงจับอย่ารอไอ้ตรายฮาเลลูยาเดติกดาวจิสุอังตัวลองชลอร์งานอะไรจับเยกกับประทายงาอ่องอีเพียงในกระปอดมันเนี่ยมันบางนางด้วยกัดเป็นนางเป็นแดมกับจริงด้วยงาไอทีละเดียวตรายงาตัวเอกกับจริงด้วยงาเป็นฤทธิ์ละกิจัดกิจงตรายมันเสียมจงตรายวันปัสเซียวกับดอนุจงาวันกันตู้กับดอนุจงาวันบันเป็นเซียวโถยังไงองค์ก็โคตรจังไงกิบะเงียอยู่จิสุกิบะชักรีอุตรายจิสคริสกิบะอีอยู่ตรายจิสคริสกิบะเกาะงออยู่ตรายกิบะเละกับมันกับจงโอกิบะเอ็มบัดโอกิบะยาบัดโอบัดkitaกิบะช่างยาฮาโอkitaกิบะไอทีลดฮาโออุบไลอุนอมเป็นแรงบุกเหาะยาเกแล้วเด็กมาดเอกจิงแอกินจ็อบเอกจิงแอแล้วเด็กมาดเอกจิงปังเอกจิงสตัมบักกินยอมาดเอกจิงเป็นเขียนอบไลกินยอมาดกิกำบะจงไลกินยออีเอกจิงเป็นเขียกจงตรายแล้วเด็กมาดเอกจิงดุกจิงกระดูกินยออีเอกจิงกระคูกจงไลอุบเลนกระคูยkitaอุบเลนเป็นดับยkita haduk dan selai bam nyam jakasuk kin yok i ki kamba krau ki jong blai ublai un om penrang bukhok gi kita baki long baki day ki jong oh haleluya un om e kun suat i kita baki day ki jong oh un om e no i kita baki long ki day ki jong oh kita beniang ki jong blai ki kedup ye kita ki oh kita beniang ki jong blai ki kedup ye kita bat kabangai yok i ki kamat jong blai kita shan kita ki ba i ublay eat ya kita kakti badan bor ke jong try ukershan pensait bor ya kita kiba eat you try hallelujah kene ke khobor ne ke por ke bakenta uman sim ko ublay ai ke bangadan man sam ban pensiao ban ya thu hap deng jong pi nanyai ublen ker khoi pi ke biyo siao ba sha skor ha ke ke kenta ublen ker khoi pi shua bangan sham na ko ban duai na ke banta ke jong pi to ni duai try jisu yarap ni kelong kepa kelong keme ke khon samla kan thai bat shanrang ba sha skor ke ba ngap ke ba pediang ke khobor ke chong me kershan ki ablai na do mentang ko try kinang ban IT lot met bat man sim shame ke GM joki kila kon chingmut ban shakri me ban ej ban mane tang ye me ko try jisu ablai jonga melong uta uding do shando ke GM joki melong nong yarap ke GM ke joki ablay ngadwai ko pab ihe ngai shisha ka khmat jme ka tanshan chake ka kti jme me karshan yake ki khmat jme ablay ki kar saudong ka GM joke ki thabniang jme me kedop yake ka snam jme ke kar fansing yake a melong bakrau shisha ko blay joke kar khu baro jom ka ke kanta pendap ingin ka jingkar khu bakanca blay joke pediang ka jing duai ko trai naming hadapan kini parok kerteng Jisu. Amen. Ya roh itrai. Haleluya. Ublin ker kufi. Yang saya kendo awai pat kapor. Anda mensim jong trai. Dan ai ki kubor. Yang wan ban ya kendo ban ya syam ban pi. Leng ba kan ke YouTube channel. Namun tak kubrom jong play.